Matthew Kenneth Makdoh, u rangbah uba dei u kyrtong MDC na ka party Voice of the People Party, VPP, mynta ka sngi u la ai khublei ïa ki paidbah jong ka 2 Nongpoh constituency kiba la kyrshan ïa u ha kane ka samoi election kaba dang shu dep shen, wat la um shym la poi sha ka thong. Hynrei u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka jingkyrshan radbah ki paidbah ïa ka nongrim jong ka party ban wanrah ïa ka jingsynshar kaba khuid. Kumjuh ruh u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ka nongjop ha kane ka kynti, kata ïa ka Kong Rona Khymdeit ba kan nang lah ban shakri ïa ka Nongpoh constituency hi baroh kawei. Kum ban shu pynkynmaw, Bah Matthew Kenneth Makdoh u la wan ha ka kyrdan ba lai ha kane ka election MDC kaba dang shu dep, ta kaba u la ïoh 6322 vote. Nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la ai ngi ïa kane ka por ïa kaba nga lah ban shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka 2 Nongpoh constituency. Te namar kata na ka liang jong nga kum u kyrtong jong ka Voice of the People Party ba ïakhun ïa ka MDC election na ka 2 Nongpoh constituency, nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency kiba la ai ïa ka jingkyrshan ïa nga, wat la ngam shym la poi sha ka thong jong ka jingjop. Hynrei nga ïohi ïa ka mynsiem kaba rhem jong ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency kiba la ai ka jingkyrshan ha kane ka MDC election kaba dang shu dep shen. Te na ka liang ka jong nga, nga kyntu kynpham ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ba kin nang ïaineh, kin nang ïai skhem ha ka nongrim bad khamtam ïa kaba hooid na ka liang ka jong ngi kim shym la poi sha ka thong jong ka jingjop. Hynrei nga sngewthuh shai ba ha kane ka election kaba la dep ngi ïohi ïa ka jingskhem jong ki nongkyrshan bad kaba long ruh kum shi bynta jong ka jingjop jong kum ki nongkyrshan na ka bynta ka Voice of the People Party. Te na ka liang ka jong nga nga shim ruh ïa kane ka lad ban ai khublei ïa i Kong Rona Khymdeit, iba la shah jied kum i MDC na ka Nongpoh constituency. Nga kyrmen skhem ba in ai ka jingshakri kaba bha na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, khamtam ïa i Bah Shem Rynjah, iba la shim ïa ka lyngkor ban kit kum u Chief Executive Member jong ka KHADC. Nga kyrmen skhem ba lyngba ka jingïalam ka jong i bad ka EC ka jong i, ki lah sha ban ai ka jingshakri ïa ki paid jong ka Ri Khasi bad kumjuh ruh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Ïa ha kaba ïadei bad ka jingong jong ki katto katne ki riew rangbah, ha kaba ïadei bad ki nongïalam kiba thymmai jong ka EC hapoh ka KHADC, ba kiei kiei kiba thymmai ki long kiba itynnad. Hooid, na ka liang ka jong nga nga sngew ban kubur ïa kata. Bad kaei kaba nga kwah ban pynpaw hangne ka long ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba long kum ki mawlynnai, ki mawkordor, kiba ïai thymmai sah, kiba ïai phyrnai sah, kin ïai tyngshaiñ na ka bynta ban ai ka jingshakri ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka Ri Khasi ka jong ngi bad na ka bynta ka dawbah jong ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga nga kyrmen skhem ba kane ka jingthymmai jong kine ki nongïalam ka jong ngi kan ym kut noh tang hangne, hynrei kan nang ïai bteng, kan nang ïai phyrnai, kan nang ïai tyngshaiñ na ka bynta ban ai ka jingshakri kaba bha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te sa shisien na ka liang ka jong nga, nga kitbok kitrwiang ïa kane ka EC kaba thymmai hapoh ka jingïalam jong u CEM ba thymmai ba kin lah ban ai ka jingshakri kaba bha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hooid, na ka liang ka jong nga sa shisien ruh nga kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong bad khamtam ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party na Nongpoh constituency, kin ym noh mynsiem, kin ym duh jingkyrmen, hynrei kin nang ïai skhem ban ai ka jingkyrshan nangne shakhmat. Bad kumjuh ruh nga kyrmen skhem ba ka jingkyrshan ka jong phi, ka jingai ka kti kadiang, ka kti kamon ka jong phi, ngi lah shisha ban ai ka jingshakri na ka bynta kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid, na ka liang ka jong nga ruh nga pynpaw hangne ba kino kino ki paidbah nongshong shnong kiba kwah la ka jingïarap ka jong nga, ka jingdonkam, la ha kano kano ka por, ka jingkhang jong ka ïing jong nga ka plie na ka bynta jong phi, bad phi, nga kloi ban ïakynduh ïa phi ban sngap bad sngew ïa ki jingeh jong ki paidbah nongshong shnong. Bad nga kyrmen skhem ba ngin nang lah ban ïatrei kham bha na ka bynta jong phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency, bad kumjuh ruh na ka bynta ka ri ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi, bad kumjuh ruh ka jylla hi baroh kawei. Te tang da kine ki kyntien nga ai khublei lang ïa phi baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.